ai jong ka district council bat ka baan kwa ban ai ka jing Khublei Kitbok kirwiang yau CM Bathymmai ba Isham ha ka jing ya kenduk ka balengkot ka jonga bat I ngasham ba ide ubreu ba don ka jimut sepakat ka basyai bokloi ban ai ka jing trelang bat kum ba ka ying kala shania yepi ba Isham ba pin yalam ya ka council idon ka jingat was kham ba pin dubla ban yalam ha rengkat ka jing yalam lenti ka jong Khublei na jrong pat ka balai ngakwa ban ai Khublei congratulate ya bro ki member ki bede ki MDC ha ka yeng ha ka bangila syak jet kum ki MDC na ki constituency prepare bat ingat skam bagani ka jing jet jong pai ba ngila don lang hang ni bat ngin don ka ju ka jingmut bangin le yak ei ka badai tam badai ka ei ka bahatam ai Khublei kham tam ki MDC ki ba la julong teng ki MDC hapo gani ka ju ka yeng mengikum ki MDC ki Bathymmai ngida susngan bani IFP bat ngida khmi lenti ba jingdon ke jongpi agani ka yeng ngendang la ban yo shibun ki jing ai jingmut ki babaha nagaliang ke jongpi bat si hadin bangila don agani ka yeng ndang las dang ki kam ki jam ki jongi ngasno ban kentu yengi boro bangin I no shadin ya kita ki political differences ke bangidon ndringin pej ya kita kimat ki jura jung pai ba bat ngin ya kren ke juk kesur mar bangetip ba pai ba keleng jong ke jala ke jungi u pai kmat sengi ke ek ban mi na ke yeng ke jungi u pai ba u kwa u amnut ya ke jingi teli ke jungi kum ke jaj ben riu titang da ke ni ai Khublei ki barok kham tam ya I CM Bathymmai Lisbon